kubor ka Batesi TV. Lawan ra shapi da ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong. Ringkat bat ka net foodish. Ordar mapi minwan ra mangi hakerdog ying jongpi. Ka kor Laitphlang kala Pynrem jor halo ka jing Shah that jong ka kong Iban Laitphlang ha ki social media gom ha WhatsApp bat Facebook da ka Kynnoh ba ka de khot jong ka seng ki Thei Nuti ka kruwa khubor na ka kor Laitphlang ka ba kan thop no ba David Laitphlang bat kum jor na ka keme ka kong Laitphlang kila ong ba kini jing Shah that ka long tang kum no ban penjak buram bat pen sniu dor ya ka long renyang jong ka kong Iban Shu ka kerwa kala ong ba kini ka jing Shah that kala kata ka bormet bat ya ka bor jing mot jing berkhat jong ka kum ta ka kor kala dawan ki bor jong ka an ba ki dei ban kem bat ban pristom kat kum ka an ya ki bre ki badan kti ban that eka bat kila dawaru na ki bre ki bale kini ka kam ba ki dei ban pan ma mardor